dang step pernga makapor lai biji min step gi pulit ke patar khama police station gila yo ban ya ka we ka kalia jan office PWD patar khama ban reuteli gi klong batap Umphniang diesel antat ba la dan ars pa arpho lani ars pa lai pho litar la yo ban kurum ka khubor kala yo lom na ki pulit la kano pakite ki lai ngut ki platu yak Umphniang diesel na ki lai teli ki tawa mobile jog lines jo kadai na ka than jirang pat ya ka nie la plaru dak kite ki lai ngut ki bla sha kem ha ki pulit long ru ba kite ki lai ngut ki bla sha kem la suba ba ki dei ki runan ki bla dan kti ha ki kam tu Umphniang diesel ha ki bi jaka badan ki tawa mobile Ri Bhoi kini ki lai ngut ki bala syakem haki pulit ka patar khama ki kynhup yo refa marsing nakashnang mautari thayang robren langi bad urishad silyang ki badai nakashrang umkara Ri Bhoi district nakaliang ki pulit ka Ri Bhoi ki lai khubleiru ya ki nong raban ai jingtem pa mardor halor ka jingdan ki ne ki snar nongtuh Umphniang bad dei Lyngba ka jingyo jingtem hakapor babyang pakila ban kemno yakini ki snar nongtuh Umphniang na kitawa mobile